Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kat kumukurwa balapha na katanat patay khubor jong ka Vatican City lingbag ransan social media X. Pope Francis ula Khlad no hagarta ka ba prapu prasnem haga yingsa jong u kabadon ha Casa Santa Marta jong ka Vatican haga step arpuai tarik uya yong arajar arpusan kabadai ka Easter Monday. Uni nong yalam jong ka balang Roman Catholic ula don ka jingsitam manring mensiem bat ka jingpang pneumonia. Ko para bangit ba deida ka jing snosi ka bakraw banga habban Pynbna ya ka jing Khlad no jong kupabako jongi Pope Francis. La Pynbna u Cardinal Kevin Farrell haga TV channel jong ka Vatican. Haga step jong ka sngi ublay ka Easter Sunday, Pope Francis ula don ka jing yakando shimet ka balengkot bat u Vice President jong ka ri America u J.D. Vance ka office talk kubor jong ka Holy See ka labatay benia halor katay ka jing yakran ka balane tangkat to ka ni minute.